Hello. Hello. Kane ka dei ka ïing jong i administrator jong ka MSCB. Hooid. Nga lah mo ban kren ïa i? Kren kein, i ma. Khublei bah. Hi bah, nga don iwei problem jong nga. Ka long nga dei nga phone hangne na Umpling. Hi, nga dei ba trei hapoh Calcutta, nga shu wan shuti ban peit ïa ka ïing ha kine ki sngi. Te ngan sa leit phai noh lashai. Phi bah, mitar hi jong ngi, ate phi nga peit u her te phi kum imat 300 mer shi kynta haduh ba nga la jan king ka khlieh ba peit ïa u. Nga peit ïa ka bill te phi nga la jan pah miaw. Imat ka don ka jingbakla imat ba leh jakor kine ki nongshong wah ne tip ba u sniew hi ne phin pynpeit lem bah ine i kam diat. Ban solve ïa ka problem jong phi. Phi shu leh noh kumne. To bah. Peit shane. Peit shano bah? Leit sha tu lineman hapoh Nongthymmai substation nangtei. Shu leit kynduh ïa u. Sa ong ïa u ba un ïarap ïa phi namar kata la solve problem jong phi. Ni bah, kata te nang bun shuh shuh problem. Phi bah, ha ki por kiba la leit noh, nga don uwei paralok ba trei hangto ha MSCB, ba long officer. Te u shait ïarap kein ïa nga, mynta ba ngam tip shuh i don shaei, tip i la shong thait ne. Leit beit hangto lineman hangto te un sa wan sa ïarap ïa phi kam kam. Ai kata kein, hynrei dang don i Bah Skhem pat te nga suk kein, phin to ba phim ïoh te kein ïaleh shuh kumno. Bah Skhem. Hooid, i Bah Skhem Tyrang. Paralok jong nga kein ba shong da Moscow lang ha ki por. Mano kumta, pun? Ma nga i Bah Tyrang Skhem. Tyrang Skhem? Hooid. Phi dei ba sah sha Umpling Bah Tyrang Skhem? Hooid kein. Ba pule hapoh Don Bosco ha ki snem? Hooid kein, don to paralok jong nga ba ngi leh bor lang, ïa shong lang, ïa leit skul lang. Te nga suk. Oh, hooid, hooid. Dei ma nga kein bad phi kata ka mut. Oh, phi kata ngi. U Skhem Tyrang kein? Ate, kata te la kumba phah ki blei. Kata te lok te ïarap noh phi kein long. Kumba phi ju leh baroh shi katto. Shu leh noh kumne phi kata. Leh kumno long? Peit ïa u number ha tu post ne. Oh, ho, ho, don number ha tu. Ha, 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 ha. Sa shim ïa tu number. Ha, ha. Bad sa shim ïa ka number jong ka meter jong phi. Ho, ho, ho. Sa wanrah leh shane sha nga lada phi lait de byrman. Oh, ka biang. Te haba kumta phi sa hei long. Hangto hajuh hi kein wa. Hapoh Mawlai Phulmuri. Hooid, hangto hajuh hi. Hangto jan jingthang briew. Hooid. Oh, ta ka la bha eh kein. Shibit ngan leit peit i bakha jong nga i don hapoh Robert Hospital hangto, ïoh khyllung. Hooid. Te ynda la dep nangto ngan hiar noh syndon hangto ha phi, ïa kren kam syndon. Sa wan, sa wan. Sa wan ki mi kynduh paralok ma, sa wan. Hangto wat ne. Te tang ba phin wan phin riam ka riam ïa u ba blue na ba ïa u. Phi ba mix tu mynta. Ong riam da kaei phi mynta la ïa tymmen kumne ong. Ïa ong riam da ka sut rong lyer, ïa kum riam da ka rong sut um ba den ïa leh kumno. Ses phi, tos rong thli. Nga sa kylli hi na shatu ngam rat da bieit hi. Ha Calcutta ram da jah lynti ha shnong jong jah lynti ym lehraiñ. Mo, to, ka la wan ha shibit. Hooid, to, sa wan. To, to, khublei. To. Ale! Hangne! Ani! Hangne! Ko Skhem. Tyrang. Oh, Tyrang. Ani. Ani ko Tyrang. Ym ji kynduh shuh. Ani. Skhem. Ani. Skhem hi kumjuh Tyrang. Te ruh phi ruh phi dang bhabriew kumjuh wow. Ko Tyrang jong nga ani wow. Bhabriew shuh kumno phi. Peit ka khlieh ka la lieh. Lieh ma nga ka dur pat dang bhabriew te. To. Phi ïa rung sha ïing, phi ïa, phi ïa koit ba. Ha, shibit ïa hoi. To. Ïa rung sha ïing, ïa rung sha ïing. Te ka ba sngewtynnat rung. Hoi. Shong, shong seh. Nga ruh ngan hap leh kloi. Namar lashai ngan hap ban pynkhreh ïa ka transfer shatei sha Calcutta. Phi don shatai ïa baroh shi katta? Hooid, kein transfer na Russell Street sha Salt Lake, sha bypass. Te balei jling jlang kumne? Shaei ki khun ki kti? Phi la klet mo mynta ba nga don khun sha la uwei? Are shisha mo. Te nangta ki khun jong phi ba ki la ïoh? Phi la klet ba nga don khun tang kawei kynthei. Hooid, to. Te katu te ka la samla bha ïa ki mynta. Kan ïaleh BA mynta u snem. Oh. U jong phi pat de. U leh. Jong nga jingshisha la dei ban pass MA mynta u snem. Ade. Hynrei haba kylli ki briew pat te nga shu ong ta, nga ong u la pass BA hi. Tang ba matric pla. He? Ka pass shisha ba kum kata. Shisha ki dip shisha mynta. Ki khynnah samla mynta te phi. La ka liam pis pas. I kum ba la pass BA. Ka dei ka. Hynrei pat matric la pat pass. Te phi kane ka juk shisha te. Nta? Nta jong phi la leh aïu? Oh, ka jong nga te phi skhem. Ka la samla bha hi juan kein. Ka la mynta ka snem kan ïaleh BA te phi. Te phi ka nga da sngew khan sha kein ba don katu ka khun kyrteng. Wat ka dei tang ka khun marwei ruh. Ha ka bhabriew. Oh. Ha ka don akor. Ha ka don burom. Ha ka nang, ha ka stad. Oh, phi ka shnong baroh kawei phi. Sha kren sha lap tang ïa ka khun ki jong nga hi kein. Ki riew kai ki buaid ki tang lang lei phi. Oh, ki shynrang ïa ka kum ki sngi. Kim nud tang ban peit ka khmat ruh. Oh, jong nga lei lei te phi. Un sei shine ïa na pla u da pyrkhat. Un pynluk sa ïa nga u kpa u da pyrkhat te phi ba pli u khun. Jingtip sngi jong u te phi. Wat tang i biri khyndiat um treh ban dih. I sikret um ju dih. Ka drugs ka khon lei lei te ym nai kren shuh se. Ade, suknat. Oh, ba tip sngi bha te. Oh, phi, ka khun jong nga lei lei te phi. Ka da isi ki nongdih, ki nongbam, ki buaid, tang la, ka da condemn, ka da isi, kum isi, pala dih. Khun jong nga sha. Oh, jong nga lei lei te phi. Sap se. Ka da isi, ka jinglong babha jong ka. Kam ju sngewtynnat. Kum kiwei pat khynnah samla ban ïa shang tyngkong, ban ïa lorngi na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Te ta phi, ka dei ka jinglong kaba nga da kum kpa. Sngew hing khmut ïa kein. Oh, jong nga lei lei te phi. Kata sha phi ka kynthei u. U la saw kyrang ka khmut ka khmat. U la saw kyrang ki shkor. U saw kyrang ka met ba shyrniang phi to. Um ïaid u jynthut sih ka maw, jynthut sih ka dieng baroh khoit phi te ka jingtip sngi jong u te phi. Um kwah kynthei ju pei, kynthei ju pei ei. Ande ka tip sngi. Sngewhun sha phi kata. Hoi kein, ïa dih noh dih sha phi mo. Ka bha kein ba ngim ju, ban ju ïa khor shuh. Pei sih ka tu, ka tu, ka tu. Oh, balei kumta? Balei? Kin hap leit theh hi se. To ïa, ïa, leit lang, leit ma la ïing se. Leit ma la ïing, leit. Ïa, ïa. Leit. Shong seh jen. Oh, my dearest darling. Jop, my dear, mano ba don ha ïing? Oh yes. Ap ngan leit peit shaphang. Ap mo. Ki don tang arngut. I pa bad i paralok i mat. To kam lei lei. Don't worry. Feel at home. Ki la ïatip te ïa nga ba nga don paralok. Te nga tharai. Oh, hooid. Kane ka dei ka sien ba nyngkong jong phi ba phi wan ha ïing jong ngi. Te ka bha ïa phi phin bam ei shuwa. Kan shuwa ngam pat sngew kwah ei. Te i pa jong phi i la tymmen ne kumno? Sngew kwah ei te? Em phi, im pat da tymmen. Balei phi da kwah ban peit i pa jong ngi? Haba phi don bad nga ruh. Kan Jop, Kinia. Let us not waste our time. Jop, you are too good for me. Jenny, you are too sweet for me too. Lada jia ba im sngewbha i pa ïa nga bad ïa phi, te ka bha ba ngin shu phet wir noh. Kin ïoh shuwa Jop kita Kinia. Ka jingphet wir kam pynkdang ïa ka kpoh. Te Jenny, kata ka mut ba phim ïeit ïa nga? You don't love me? Jop, love does not fill empty stomachs if we elope. Jenny, let us not waste our time. Let us have fun. What type of fun? Shuwa Jop. Hey, hey, hey. What type of fun? Em, ngam mut ban leh kam sniew ei. Nga mut, let's play something ïa kati ka tape. Let's dance. Oh, nga dang mut kata. Kaei, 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 bro. Nai wane. Ba khun jong wane. Mung ka ko hi nga. Ba khun jong wane. Ka khun jong nga. Ka khun jong nga. Nga khlem kylli phi. Nga kylli une u khun jong nga. U khun ka ksew. U khun ka ksew. Um dei u khun jong phi. Khun jong nga kan. Nga la ai u ka certificate ba bha ba mynne sngi. Dei une ba nga ai certificate ïa phi mynne. Mynta kumne ka akor. Jenny, phi la pynlehraiñ ïa i pa. Ka dei ka khun jong nga kein. Kato kaba nga la ai character certificate ïa phi kaba jong nga khyndew shaduh bneng. Mynta ba nga hap ha dujok. Ban tar ïa kato ka certificate baroh kaba nga ai ïa ka. Tar. Nga ruh ngan tar ïa ka certificate. Wow. Nga la sngewlehraiñ. Nga la sngewlehraiñ ïa kito ki jingpynkob jong nga ïa ka khun jong phi. Don bok ba dei hi jong phi. Phi ruh. Wow. Wat sngew ei. Wat sngew ei. Khun jong nga ruh la leh tam, la leh tam ïa nga. Ni. Don bok ba dei hi jong nga te. Bah Triang. Ni, hynrei te la lehraiñ. Ba dei ki khun jong phi, ba ki khun jong nga ki. Khun jong nga, khun jong phi kein kiba. Baroh ka dei na ka pop jong ngi hi kein Bah Skhem. Khlem tip ïa ka dang ka duh ngi shu ïaroh kulmar ïa ki khun ki kti. Ngi shu pynkhyllew, pynkiew skong ïa ki sha. Ni. Ngi hap pynduh ïa lade hapoh. Kane te la dei ban bat naduh mynta, naduh mynta sngi dei ban bat skor. Ban ym mlien shuh. Kane ka pynkhyllew khun. Pynsarong. Tip ni. Ni dei ban sangeh ïa ki pynsarong khun. Kaba sniew tymmen phi kata te. Hooid. Ni. Shu don bok ba ngi kynduh paralok. Hooid te, hooid te la lehraiñ. Ai khublei. Khublei New Year snem thymmai basuk ko Bah Triang. Wat lada ym sngewsuk ruh hap hi ban suk. To, kane ka long ka jinghikai ïa nga bad ïa phi bad kiwei ruh. Ka dei, ban ym pynkhyllew, ban ym pynsarong shuh ïa ki jong ki khun. Ka dei. Hynrei ban peit ban khmih ïa ki ha ka rukom kaba dei ba ngin ïoh ïa ka jingim bad ka snem thymmai kaba suk, kaba kmen, ba shait, ba shait krat. Kumta ki. Te ïa tu kam jong nga te phin sa pynleh. Nga sa pynleh. Ïa.